bagi sengsan pertai gibran hakaliang persya ha parlimen kila tahu ya kakenun senrap latip kum ka Indian National Development Inclusive Alliance ni India na kabanta banya khunlang kum ka wei ka kanhun ban penlim landang ya ka BJP ha ka election MP ka ban long house na marja apsau ha ka baka jela padang ki sengsan pertai borok ki badan lang ha ka kanhun India kare ka Congress pat ka TMC na kaliang working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba PNC mulong bana kaliang ka kanhun India haga jela kampat semne kedu lang setia bane perkhat na kabanta election MP haga jela haga jekan berikla batai kubo na kliang ba PNC mloong ba ka jela kampat don kanunur ka jepen bet kum ka kanhun na kabanta election MP long ru pada kaliang ka party hadu menta kampat don kanu ka karai sepang ka election MP namar yagri kam hab bet nadu ka AICC ringkat bat ke MPCC Ulong ru bakat kum gaji pej baka ICC ke baka Congress bat ka TMC kindon ka jine trelang na benta ka election ban wan ha kishno ka shong bet ha ka AICC habakli halor kane namar kumbalong menta ha Meghalaya ya ka TMC dai belam daw Dr Mukul ubade ru no yalam barem ka Congress ubadan ru ka jine lempat ka bajur hapteng chu ba Dr Mukul ulong bana kaliang jongu umdon ka no ka jinge ba trelang ba Dr Mukul namar bah ka politik omdon nong shun lada kadai bani trelang hab hi bani trelang nak bentakan ka seat sharing bim banam Bentaga MP election. Begini nak ban identify no candidate Oh. kata-kata ngata have ya due process amargi ngiron ka AICC mo nang ta ngiron saki Pradesh Congress Committee te on tila unless da kampat wan kanu ka instruction in written na kalian ka AICC ngata ngiron patla ban exercise ke jingari ban identify yaki candidate ni apa ya ka instruction dari ICC Demar baka ngi kala thai kan hon magada tang TMC baka Congress hame kalian. Ti ka Congress aslo sit la lupa MP. Ti ka ngi ka TMC ru ka benar ka teng ba charge. oh yes on that Di issue mata kamut long kandan em ka jingit studi mut lang na ka tu pada ngai marumana kat kum ka jing sutu junga baka India ka entros bala kumnu kim discuss haki state election committee suppose mentang idon ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kedon ka TMC state unit ada se habban ye shonglang party te kataru ka issue ka bagina habban discuss namar ka fast ngatra hab shong MPCC then lada kada ingi ban shonglang bat ka TMC state unit dan habban shong ta bangan nomor dorong at my level como working president namar banga hapan sngap ya ka abuse jongka MPCC Demar Dr Mukul udah yalam barem Congress. Ka don ka jindak mong mo. Kadang long re bente lang ber. in politics gamdon ka bamlalong akiwi laban omlong hang politics laban long ka gunuru Kita mong ro kila banja no kaya. depend haka situation depend situation Pra ba palim pi. em tang pada dipek ya ka haga boot school bading kongu BJP baru Kongres balai teka mengayakun hi baru BJP mesin pra kam da donda Timta ka pra orang ngi ulah lektur bah. Mata ditang prakasi mo. Pin kay ka jingi ijo pi re. Ki re. gilidar jong ki parti ke haban tori tang baka depend ro quality jong ki dongela pi politics is a combination jong bun factor party factor candidate factor nganu mak berdiskus orang ni other factor tila dangim combine lang 4-5 factor very difficult yes no doubt mo ipu menta ngai ba mo kham sultanat bhayu pra tang pada gini gini mo party is born from the many factor ban job election tena tahu kasyong haka wisdom jongki party kasyong haka wisdom jongki candidate haka baidai kumnu ban job ban namar ngai habakut from party point of view can contribute kandidat from personal point of view can contribute kandidat nata in peki brio ha central galong kumnu namar
hadu menta we are as we are of now. Day namar ki jingno senyang jong Congress party ngata ya pimem juga ngai kata. Nginom yo district council kan Congress. Nginom yo state kan Congress. Nginom yo Nehu kan Congress. Nginom yo NEC kan Congress. Nginom yo kini ki protection jongi. Haka 73 amendment uraji kandi wong no. Ha kini ki notice ke badan lupa ki sistem jongi ne. Ngimrung haka panciat. Then no doubt nyahapan pa ilang bat sasentral. Namar small example ngan ong AP ngida keren kop katno ru bansna any ha district council. Ladana parliament ikhliap no ia ka siksidel ngila put. Setang kawi ganti ke bangi hapan naik instrument of accession annex of the agreement. Kajing kali kalong kata ka kot bangi hapan naik site kadang syong ni hadu katno hanga ka syong nya tangba hakabakut ka syong ya ha parliament. Tinatalaw ngidon kamban phailang setei phailang setei. Ngambong kirjina parti ru ila ban ong ya tangba kinnomma ban kiar bandon jingya dei parolok barki national party. Nama rapim don jingya dei parolok tapi om tang manga tang sisni tang sitayo Jammu Kashmir Artikel 70 tang hapokan nosni scrap ya kan de haka bapun kum ginong mi kamat ngasngo ba ngin ha banlong very clever bah haka baput ladang di regional dan national ru nya bandon strong relation bati katu kani party kari India jungi ke bah dei ke federal structure kababun la endo sagi state iki subject ngai kumbalong menta suki kamlong shu federal structure la shu centralized na central tena terang ong bai pi hajing ijonga don kami baki ngamong ladoro regional dan national ru don kam banong strong ban penne ika jinglong lai lui jong ki jela baper mari kumbalong menta aga bokut nisha baik haka kadbam bon nanti menta ki prepare saka one nation one election kabamut bahaga bakut jin hampai baik tang yo way tapi bang long one nation one election dengan ipai way state leader menagani karnataka ipai ka state leader no giwi state ipai ka state leader ni kadang-kadang sistem jongki haga bakut ngapai ya ka jinglong kerpang ya ka jinglong like lu jongki jela haga tu ni bentang ni lamis so one nation one election kamblong kam dari ke babha nama gumbong WP bangi hab banbut haka state election kat kum gaji snow jum hab banbut aka district council election kat kum gaji snow jum tidak tapi penlong lang no ko kamut la ya milai jaktung tu kamut upai baru haka bakut confuse kan dia ini atrai the present system of election kan kamba